मैसेज आया है कि ये ऐप डाउनलोड करके इन्वेस्ट कर लो, रातों रात शेयर के भाव डबल हो जाएंगे। कर लो डाउनलोड, अगर पैसे से हाथ धोना हो तो। डॉक्टर रोगी कुमार, MBBS हूँ, MURKH नहीं हूँ। याद रहे, UPI कहता है अगर कोई आसान कमाई का लालच दे तो कहो मैं मूर्ख नहीं हूँ। Kublai pi ki parari be e jonga. Sa sisien ngapriang subhai pi sakaman ki bat. Sa tang kendiat sengi in sa priang yu snem arajar arpun rio. Bat minta ka sengi kat bangadang keren ye pi ki jingmut jing perkat jonga ki dap de ki jing tenmawi ki ki belajar hakani ka snem brok away. Ki klip mat saken mau ki babun ki jing ye keren ye tai ki babun bat bun ki kam belala ban pendep ki bela te song ye kari. Kasnem arhajar arpusan kala penmat yengi ye ki klip mat ki bapensngau sarong ya uwei pakawei kinong India. Nadu ki kam yada bat ajing snga kari, hadu ki limpung ile kai sports. Nadu ki scientific laboratory, hadu ki rensan bakrau ke pertai. Ka India kala ki dienjat ki bapau shenna bat ki banet. Minta kasnem ka operation sendur kala pau kum kadak jong ke jing sarong ya manla wei pa wei unong India. Ka pertai ka sakhi da ka pasai baka India kamju sha jem na ka benta ka jing sngan jong kari. Hakapor baka operation sendur kadang trekam la yoi ki dak kishin jong ka jing iet bat jing IT lut ya ka mei India hakeleng kari. Ki breu ki penpau yala ki jing ngau haki rukom beper. Paralog, kani keju ke mensiem la sakhiru haba ka jingruai vande mataram kaladab shispa san posnem. Nga kentu yepi bapin pa iki kerwo bat ki jing ajing mut jong pi daka hashtag vande mataram shispa san po. Ki breu jong kari kileshim benta shedrhem hakani ke jing yalam. Paralog, kesenem arajar arpusan kalalongru kesenem kabasa jingken mau hakaliang jong ke sports haba ka kenhon ye kai cricket jong ki shenrang kala job ya ka ICC Champions Trophy ka kenhon ye kai cricket jong ki kinthei pat kala long ka ladu haka World Cup haka sen ka bening kong ki kun kinthei jong ke India kila pensa ya ka nam bat ka kerteng haka history jong kari ta ka job haka Women's Blind T20 World Cup. Kalama lairong jong kariru kala kawe sejerong haka Asia Cup T20. Kinong ile kai baduna haki khotmet ru kila yo khur katu kani kitakma haka World Championship kapapitni ba omdon jing ka bala ban khang habadon kamon bat ka jing slur. Hakaliang ka science bat jing start hau ka India kala kinjo saki kerdan ba sejerong. Usubhanshu Shukla unong her hau ulong unong India baningkong banpoi saka International Space Station kato kani jing sedang kam kibeidei bat kamaryang bat ke jing penne pensa eka bat yaki mrat klauru lala ban pendep hakasnem arhajar arpusan ka jingdon kilapasa ha India menta kalatam yaka laipau teli kabapin ya ke jingkenjo jongka sa uweipat umau mer. Hakasnem arhajar arpusan ke jingej ke lariti bat ke jinglong tenrai jongka India layoi bakia bersyam lang. Hakapas dang jongka snem ke prayagraj mahakum kala pensyo obej lut ya ke pertai. Haban kut artat kani ke snem ke jingkawe lama ya ke Ram Temple ha Ayodhya kala pendap ikinong India da ke jing ngau sarong. Layo iru ya ke jing shed rehem jong ki breu ban iet
bat pendon kam ki ki badai la ki jong. Ki brio ki jiet ban tiet ki mar balasna bat penmi daka ums ep jong ki paranong India. Menta ka sengi, ngila ban ong daka jing sngo pu man, baka senem arajar arpusan kala penklan ya ka jing shania scam jong ka India haladehi. Kalongru ka basisha, bamenta ka senem ngila mat iki jing wan lin shop ki bor maryang, haki babun ki tany. Watla ka taru, ka ri, ka yeng scam, kala penkre ban jam saprang, so senem arajar arpun riu, daka jingkermen betemai, bat ka jingkut jingmut betemai. Para riba iya jonga, minta ka pertai ka pai kemat ke India da ka jingkermen ka bakrau. Ka daw ka bakrau jong ka ni, ka syong ha ka bor jong ki samla. Ki jingla akan jo jongi ha ka science, ki jinglap jing sedang betemai, bat ka jingnang penyiar ya ka jing start teknologi, kila syok jingmut bah, ya kiri ha ka leng ka pertai. Paralok, ki samla jong ke India ki dei ki bajudon ke jing angnut ban le ne tau ya ke ke batamai bat ki da tip bahiru bat ki longru ki badon ke jingkit kle ki babon na ki paralok samla jonga ki la kli yanga kumno ki la banang penhe peniar ya usnyang jong ki ban yarap ban te ya kari ki kli kumno ki la ban yasam ya ke jingmut jong ki bat donru ki bakwa ban ya kren bej markmat bat nga ka jubab yakini ki jingkwa atip bat jingshid rahem ki samla kadai ka Viksit Bharat Young Leader Dialogue. Haka senem beladem la penlong yakini ya kasien ka beningkong bat tang kindiat sengi ngin sa penlong sa kasien ka baar. Haka khatar tarik ubnai banwan ngin sa rakhe ya ka National Youth Day. Ka balongru artan ka lingku sengi ka jong Swami Vivekananda. Hakani kejo kasengi an penlong ru ya ka Young Leader Dialogue bat ngatikna bangan yesim benta haka. Hakani ka dialogue ki samla jongi kin saya mir bat ye peliu jengmut halor ki subjek bakongsan kum ki jing sedang kam thamai ka fitness ki startup bat karep karyang. Ngada ngau shit bha yakani ka program. Paralok ngas ngau men sibun ban yoi baki samla kila nang buon ki beisim benta hakane ka program. Danga kini ki kindiat sengi la penlong ya ke jing yakop kentip ka baidei bat kane ka program haka bapalat 1 million ngut ki samla kila isim benta. La penlong ru ya ke jing yakop tho ese haka ba ki samla kila penpau ya la ki jong ki jing sngau haki subjek baper. Ka Tamil Nadu kelawan beningkong hakane ke jing yakop bat ka Uttar Pradesh kelawan baar. Paralok hakini ki sengi bementa ki samla hakeleng kari kila nanglap iki buat bat kilat betemai baharukom ban penpau pertai yala ke jong kasap. La jupen long na markata ya ki rensan baper na ka benta ki samla ban kentie wi kisap jongki. Ka weina kum kita kadai ke Smart India Hackathon. Paralok ka Smart India Hackathon arhajar arpusan kadang syukut minta ubnahi. Hakapor ba penlong ya kene ka hackathon ki samla ki latrei ya palat arspa anyo putli ki kam ki ba ki baidei na ki prapotli ki tenat trei kam sorkar hakaba ki la peni ki lat ban weng ki jing ki be jan ne ye dei bha bat ke jing embryo. Kum kanuksa hakabai dei bat ke jing kapnya kali haki surok ki samla nang isim benta kila peni bon kirukom ki beidei bat ka Smart Traffic Management. Kila wanra ru ki jing ai jingmut ban wengi ki jing kum ki jing tok pisa bat digital arrest. Kila ai jingmut ru halor ka cyber security framework na ka benta ka digital banking haki tanyong kendong bat bon ki samla kila paikmat sekilat kilenti ban wengi ki jing hakaliang karep karyang ru. Paralok haki hinyau bat prasnem beladem palat iwei pon lai million ki samla puli bat palat 9,000 ki jaka puli kilai shimbenta haka Smart India Hackathon. Ki samla kila ai ki jing batai balingkot holor kumno ban wengi ki spatli ki jing Ya kum kine ki hackathon la jupen long na kapor.
bat ngakentu ki samla bakini simbenta hakini ki hackathon. Paralog ka jingim hakini ki sngi kalong kabangi hapan pendon kam barbor da ka jing start technology. Bat ki jingkela ki bamenswa ki simpor na ki spasnem henrei menta ki la banja tangapo ki kendiat snem. Don ki por ba ki kato ka ni ki brio ki penpau ka jing sngokia ba sisien ka sngi ki robot kin sa siem ya ka jaka jong ki brio. Hakum kini ki jing telun stet jong ka por kalong ka badon kam yo kun bin rio ban sngotu ba ha ka jing kieu ha ka roi ka par ngidei ban bat ban pene yala ka tenrai. Ka pendap yang ada ka jing kemen ban yoi ba ka pateng ban wan ka bat scam yala ki tenrai jong ka lariti da ka bakup ru artat ya ki rukom perkat batemai bat ki lat sedang kam batemai. Paralog pila ju asnguru sepang ke Indian Institute of Science hakaba haka kadon ke jingwat benya bat ke jing sedang kam temai. Kendiat senem mensua kato kaningut ki samla puli hangta kila sengau baringkat bat ke jing puli bat ke jingwat benya deiru bandon ke tem keput bat karwai ke siau. Suki pasuki kani ke jing temu kala sedang suutiet bat menta latip yaka kum ka gitan jeli IISC. Kam sim long su tangkum ke kamera kelas. Henrei kala kelalong ke selem jong ke lariti hapok ke cekap puli. Hang ni lakban sem ya ke surwai Hindustani tenrai ki kana pateng umen barem bat ki jat pakijat ki jingruai jingsyat tenrai. Ki samla puli ki songlang ban sya hikai ban nang ban tem ne ruai ne syat. Kinong hikai ru ki soalang barwat ki kimi ki kepa ki bahaya ngasem ki don bentalang bat ka. Menta palat ars pangut ki brio ki snok tilang bat kani. Ka ke ba compare kalong bawat kitu ki balik sa sabari ru ki dangdon ke jinge dei bat kani ka kenhun. Paralog kini ki jing trei bat jing persang baro ki don jinge dei bat ki tenrai jongi. Bat omdon put bala ban khang yaki. Kini kim dei ki bala ban le tang hai India. Henrei ki nong India ki badon haki benta ba pher ka pertheiru ki don la ka benta. Ka weipat ka nuksa ka bana sabar kari ka dei ka Dubai. Ki long yeng Canada ki ba setei ki jukli yelade ka wei ka jingkli ka badon kam. Kata ba ki khun jong ki ya chaprang ha ka perthei jong ka jing start technology. Henrei hatu ki kletno yala ka jong ka ketien. Hakane kerukom perkan la seilung ka Canada pat shali ka jing sedang hakabaya ki kena la hikai ban puli ban tho bat ban nang ban keren ya ka ketien Canada. Menta palat 1000 ngut ki kena kilai snok tilang haka. Da shisha ka Canada bat ka ketien Canada kadai ke jing sarong jongi. Paralok ka donru ka jing ong ka baong haba don kamon don kalan. Kani ka ketien selok kala urlong ha ka jing im jong wei usamla rangba uba saupo snem duna karata uba na Manipur moirang tem set. Ha ka snong ka usong usa ka judon ka jingdu boarding elektrik barabor. Ban wengi kani ka jing moirang tem ulas dang ban wat ya kalat kalenti bat kata kelawan ha ka dur jong ka jing pendon kam da ka bor jong ka sngi. Ha Manipur kalong ka basuk ban penmi boarding na ka sngi. Ban pentre ya kani ka jing sembuj moirang tem ula penlong ya ka jing yalap ban bu ya ki solar panel. Kani ka jing temu jong kalalong ka bajob. Hakaba ka jing pendon kam da ka bor jong ka sngi kalakot ceki spa yeng hakatan jong Ka ka badai ban sa jing ken mau na kani ka jing le jong kalong bala pendon kamru ya ka haka pakentiu yaki jaka ai jing sumar ya ka kot ka kya bat kala yara pru ban kentiu ya ka jing im jong ki brio. Da kani ka jing trestom jong hinyautli ki jaka ai jing sumar ha Manipur ki pendon kam da ka boarding elektrik bayo na ka sngi. Ka jing tre jong kala penmentoi sikat dei yaki kentei jong ka Manipur kumju ru yaki nongtong dokha bat ki nong sna jing sna da ka kti. Paralok menta hapo ka PM Surya Ghar Muft Bijli Yojana ka sorkar ka ai 90,000 hadu prapo hajar tengka
sakaway pakaway kalong yeng, bayo jing mentoy na kabenta ban bu ya ki solar panel. Ka jing persang jong umoy rang them, kalong na kabenta ka jing don kam jong uhi simet, henrei ki longpan, ki jing kersan, ha ka jing dawa ban pinyo boarding na kasengi. Ngapa ka jing ay kublay siya lingba kaman kibat. Para riba jonga, tungin ya pai menta ka jamu bat Kashmir, bat ngakwa ban yatu epi, ya ka wei ka jing yatu kana na ka lariti, bat ka history jongka. Ha Baramula district jong ka jamu bat Kashmir, ka don ka wei ka jaka, ka bakikot ka Zehan Pura. Daki snem, ki brio hang tei, ki juyo ki kinjalum baat kentung, henrei omdan batip ki dei ki ei. Ki kum ka kendau bala kenton, henrei hakawai ka sengi, ki archaeologist ki la yo ki, bat ki lakwa ban wat binia ki dei ki ei. Namar ki kam iper, kumta ki la sedang ban sondur na lorsun da ki drone. Hadien bala bishar binia ikidur, lalap bakadei penban da ka jingtei ka bahe, ka bala senahi da ki brio. Hakum kane kapor, kami kawai ke jing ai jing tip, hakaba na ka jing jingai, kabada ki 1000 kilometer na Kashmir, hakithan bu jing tip belalum ha France, la syem ya kawai kedur ka bala rimha, bat ka bala khoj erong. Hakata kedur jong ka Baramula, la yo isya ikilai teli kedur mot jong Budha. Nakane, la prinsesya ya ka minor jong ka Kashmir, 1000 senem mensua. Parari be jonga, menta ngakwa ban kren sepi, sepang ka weipat ke jing treistom, ka belale de ki brio, ki basong jengai ba na India. Ha Fiji, kaladon ke jing persang ban kentiau ki jat ketien ke India, bat ya kalari ti jongka. Kiladon bun ki jing persang ban pinyeso ki samla ban ketien Tamil. Kumta, la penlong ya ke jing rakhi Tamil di haka wei ke skul, haka thany, raki-raki jongka Fiji, hau benai beladem. Hakata kesengi, la ailat iki kena bakin pule ya ki poem haka ketien Tamil. Kin ai jingkren, bat pin iya laki lariti halor rensan. Paralog, wat apo la kariru, la juyai persang ban kentiu ya ketien Tamil. Dang haki kindiat sengi, la penlong ya ka kasi Tamil sanggamam kabasau hakusi. Minta ngan pinsengau hapi ya ke jingkren nakani. Sengau bah ban sengap bah, bat persang ban antat, nangnu kini kikna kiba persang ban kren Tamil kiwan. வணக்கம். பாரத அரசாங்கத்தால் ஒரே பாரதமும் உன்னத பாரதமும் நடத்தப்பட்ட காசி தமிழ் சங்கமமும் 4 தமிழ் கருப்போமும் நான் ரொம்ப கார்க்கேன். உதாரணத்துக்கு ஏன்னு தமிழில் इंट्रोडक्शन काशी ओडू भूमिल नानु पायल पटेल और सुकिन्स इंटर कॉलेज की मानवी अनेवरकुम येन वड़क्कम. Paralog pinlingo ban tip bakini ki kena ki ba persang ban kren Tamil ki dei ki bana Kashi na Varanasi. Kaktin kemi jongki kadei ke Hindi. Henrei na mar ka jingsngo ya kaktin Tamil kumta la aimen siemeki bakin nang ya ka. Hapo kapang learn Tamil Karakalem, la penlong ya ki jingyala pajba hapalat sanpotli ki skul ha Varanasi. Ka ei ka bangi yo sngo na kani ka jingkren, ka dei ka jingmi na ka jing persang jongki. एन्न पेर वैष्णव नान निवेदिता शिक्षा सदन बालिका इंटर कॉलेज वाराणसी पढ़िक्किरेन. नान काशी तमिल कर्कलाम 4.0 ला तमिल भाषा टिक्कावुम इल्लुवम करेन. इंधा वयपुक्क पराधान नरेंद्र मोदी अवगलेगु नान नंटी सोलिगरेन. Paralog kaktian Tamil kadai ka wei ni ki jat kitien bela rim tam haka perthai. Bat kathok katar Tamil kadai ka beriu spa bha. Haka man ki bat nga kintui ki beriu begini simpenta haka Kashi Tamil Sanggamam. Nga ngok men ban yo i bamenta ki beriu haka ri bat ki wei pat kila sedang kwa ban nangkren ya ka ketien Tamil. Kani ka peni ya ka jingklan jong ka ketien, bat kani ka dei ka jingya teli jong kari India. Paralog, hau benai ban wan ngin saraki ya ka Republic Day ka bah nyau pun nyau jong kari.
Habadon kum kini ki jing rakhe kerpang, ka mensim jongi ka shlei, ta ka jing sngongu ikinong yele la lut, bat ikinong sandur, ya ka riti sensari jongi. Kari jongi, kalayat lengba, ya ki jing yakun ke ba shirkei, ban yo ya ka jing la lut. Ki breu na man la ki tan, bat ki benta jong kari, kila no senyang ban penyo ya ka jing la lut. Henrei, kalong ke ba sngosi ipat, pabun na ki reu slur, ki klawat cenrang bat kentai jongi, kim sim yo ya ka jing itu badai hok ban yo. Kawai na kita kadai ka Parbati Giriji jong ka Odisha. Ngin sa leken mau burom ya ka lingku singika pasispa jong ka hau kelalingkot arajar arpun riau. Ka Parbati kalai simbenta haka Quit India Movement haka ba kadang dap kan rius nem kerta. Paralok hadin ke jingeki ban yo jingla lyut. Ka Parbati kala IT yeladi haka kam sakri pajba bat ka bha kamiat jong ki jaj ben riu lum. Kala seng katu katni teli ki jakari khon suwet bat kala trei klem song thaj na ka benta ban kentiu ya ke imlang sa alang. Ka jing im ba aimen siem jong ka kan yai beteng ban beten bat pensilur ya ka pateng ban dangwan. Paralok kadai ke jingkit kli jongi bangim dei ban klet ya ka temei bat kanong temen. Ngidei ban yatu iki jingetu kana sapang ki riu kraw senrang bat kentei ki bala penyo yangi ya ka jingla lut haki pateng ban dangwan. Pila ban ken mau habangi rakhe ya ka jingda penyopsan senem ka jingyo jingla lut kari. Hakaba ka sorkar kala tahu ke website bakerpang. Bat kawai na ki benta jong ke website kadai ke bala buk kerpang na ke benta ki riu sulur bam yo jing itu. Wat mentaru pila ban let cakani ku website ban tip capang ki riu kraw ki bala no senyang saka jing penyo ya ke jing la lut kari India. Henrei ki bam sim yo ya ke jing itu. Parari be e jonga lingba kaman ki bat ni yo e kalat ka bukordor panyatai ki mat bukongsan ki beidei bat ka bha kamiat jong ka imlang sa alang. Minta kasengi ngakwa ban keren sapang ka wei kamat ka balong, ka kam, ka bakhia, na ka benta jongi baro. Ka ICMR, ne ka Indian Council of Medical Research, ka bala pelat dangsyen ya ka kaipot, ka baong, baki dawai antibiotik, kila nangkam duna ka bor ban yakun persya iki jingpang ki ba kum ka pneumonia, bat ka urinary tract infection. Kani ka pinkuslai sikat day yangi. Katkum ka kaipot, kawai ne kidaw bakongsan jong kani kadai ke jing pendon kam turmur par klem da tibha ya kidawai antibiotik da kibriu. Ki antibiotik kim dai kidawai bala ban sudi klem da don ke jing betha na doktor. Kibriu menta kila sedang ban ngej bak compare lada kidi tang uwei dawai kuli ban penja ya ke jing pang jongki. Kani kerukom perkat kalong ke babakla bat ka ailat ya ke jingpang ban job ya ki antibiotik. Nga kentu na markata bapin kiar na kabadi dawaihi klem da tim. Kamtam ya ki antibiotik. Ngan ong hakani kurukom ki dawai ki don kam ya ke jing betha bat ki antibiotik ki don kam ya ki doktor. Da ka bapin milien ya kani kan yada na ki jingpang bat kentiu ya ke jingkot jingkia. Parari be e jonga, ki rukom ne butau ubarim jongi, amtang bagi pinkup bor ya ka imlang salang, henrei kila kelalong ru, kilat kentiu ya ka yok kot jong kibriu. Ka Leescraft jong ka Narsapuram district ha Andhra Pradesh, kala yok jing itu nakari menta. Ya ka ne kerukom tan Lees, la jule ada ki kentai nadu ki pateng bamin chua, ki bapenne ya ka da ka jing ya sya bat kasap. Menta kani ka kiu syaprang da kerukom bat ka buj betmai. Ka sorkar Andhra ringkat bat ka nabat kila ajing hikai ki briu haki rukom penwandur betmai penklannya ka sap trikti bat penyeso yaki bat kiyau kihan. Ules na Narsapuram ula yok pliang ru ya ka GI tag. Ya mentahi ki penmi hadu sanspa teli ki jaj les bat lajan silak ngut ki kentai na palat arspa sanputli ki senong
ki kamai jakpo da kabatan lies. Paralog, kaman kibat ru kadai kerensan ban penpau yaki kam jing terei jong ki riu simet. Laki long yaki jing terei banadu ki men barim, henrei ki bakentiu yaki sinong ki tau ru. Ka Margaret Ramthar Sem na Chura Chandpur, Manipur, ka pet yaki mar snakti, belasna ki siet bat ki dieng, belasna ki brieu, jong ka sinong jong ka. Kani kala pin kala dor ya ke jing im jong ka, bat ke jing im jong ki brieu kumjo. Menta ki don palat san pongut ki nong sna, ki batrei bat ka Margaret. Bat lingba ke jing trei ba aikilut jong ka, kala la ban pinya yeu ki mar, om tanga Delhi, henrei ki wei ki jela jong ka riru. Paralok, ka wei pat kenuksa, ka bana ke jela Manipur, kadai ka Chokhone Krichena, ka bana Senapati District. Hakaba ka longyeng barok kawai, kalai snok tilang, haka rep karyang da kerukom barim. Ka Krichena, kelas dang da kabarep sintiau, kabalong ke jingtrang jong kahi. Minta, ka penyak yewi ki sintiau jong ka, syaki yeu baper. Haka juk kopor, kabalong ke jingpin kubor ki sinong kitau, haka tan jong ka. Paralok, kani kadai kenuksa ka bapin i, balada kleelang, ya ke jing start ubarim, bar ke jing start baminta, lala ban kentiu, ya kayo ke kon. Lada donchu ki bakum kini ki kana jing job, sengau ya sam lembat nga. Paralok, ka benta ka ba itinat tam hakari jongi, kadai pabarok sisnem lenter, katu kani ki benta jong kari, ki don la ki jong kita masa baki rakhe. Ringkat bat kita masa jong kari, ki don ru kita masa haki jela bat ki sinong, ki baju penlong barok sisnem. Kani kemud, balada pikwa ban lej jinglej pinsem bahakanu ma ke benta jong kari India baki brio ki pin krek ban pedang subhai pi da kanu ke tamasa bakerpang. Kawai na kita masa kadai ke bardanglong Haran of Kutch. Menta kesnem ke Kutch Ran Utsav kelas sedang naduk arpulai tarik unai wieng bat kan kut haduk arpu tarik urempang arajar arpun riau. Hang ni pin yoi ke jingbuan ke lariti jong ke Kutch, kerwai, ke tem keput, ke jingshat, bat ki tiar snakti. Min miet habasai ubenai, ke mariang ke kup, da ke dur pin bi. Ke tent city jong ke Ran Festival, kadai ke bapau nampha. Ngelatip, batanghau benai beladep ru, palat arlak ngut ki beriu gile simbenta hakatamasa. Ladap hiyo lat, lek cikini kita masa ban lek men bat kilariti baper jong ke India. Paralok, kani kadai ke benta bakhaddu jong ke man kibat arajar arpusan. Kat bangi dang jam, sausnem arajar arpun riu. Ngin sai snok tilang bat ke program da ke johi ke jing syedrem bat ke jing kemen balia sam balia tu ya ke jing sngau bat jing syem jongi hakaman kibat. Kaman kibat kapin yeso yangi lingba ki kana ba aimin siem jong ki para nong song sinong jongi ki ba aimin siem ai buj bat penslur yangi man la ubnai nga juyo ya babon tli ki kerwo hakaba ki breu ki pinpau yala ki jingtmu naka benta ban kentiu chaprang ya ke India kini ki pin klan ya ke jinget jonga bakarai bangilai sim ban penlong ya ke India kari ke bas kiu chaprang ni Viksit Bharat kan urlong sisa. Kani ke jinget, kan nangjur nang klan halakasngi. Ai bu snem arajar arpun riu, unlong umau jam ubakongsan haka jingya linti jongi, ban pin urlong yakarai. Ngakwa baka jing im jong pi, bat kidkot ka long ying long sem jong pi, pindap da ka jingsuk jingkemen, bat kabha kamiat. Suwa ban pinkut yakani ka benta bakhaddu jong ka man kibat, ngakwa ban pinken mau pi, sepang ke Fit India Movement, long ki bakoj bakhya. Kani ka ayom ka bakriat, kalong ka babiang bha ban kilan men. Penlong jing mlien ban kilan men. Ngapa ka jing ay kublay pi baro, na ka benta usnem arajar arpun riu. Kublay sibun, Vande Mataram.
मैसेज आया है कि ये ऐप डाउनलोड करके इन्वेस्ट कर लो, रातों रात शेयर के भाव डबल हो जाएंगे। कर लो डाउनलोड, अगर पैसे से हाथ धोना हो तो। डॉक्टर रोगी कुमार, MBBS हूँ, MURKH नहीं हूँ। याद रहे, UPI कहता है अगर कोई आसान कमाई का लालच दे तो कहो मैं मूर्ख नहीं हूँ।